Ulang pangging do bathau ain kecela ubalong ru unong mikmat kamairang konsensi uba met ba ling do ulong bak sarkar MDA kadon jingtmu ban kentiu kamairang civil subdivision bat kiwe Shaki district thamai. Uba met ba habakran berkilat thai kubor ulong ba kapor kala i ba nakaliang jok sarkar ban penpena bat thau no Yaki district thamai. Kadi kalau don lupa ke agenda nakaliang jok sarkar MDA nado kapor bangadon hapoka government as cabinet minister. Ingin discuss ya kabedi bakani, but inarai ru badai ban play ya ka ki district ki batmai apok state. Mairang kolong ko wei na ki subdivisions ki ban kentiu no shaka level jongka district. Tikiwe ki jakar ki don ki ba ka nakaliang jongka sarkar ka la examine. Dan retong ala mi no nakaliang jongka government ngala wan no sini como speaker. Ndrei ngila nang bud din we ikir kam bang nisngu ba kene kalau dia kapor kabala ibha ha kaba nakaliang jong ka sarkar kalau dia no ban penbena ban thau no ya ka district mai hamai na bat hakiwi ki jaga lada ka sarkar ka i ba kala don kam ban le kata tene nakaliang jong ngana po mai rang konstitusi nga snuba kaningim de chuban penstam mangina de ban kloy bat de no kloy karbala ni sungtho nama ba kum ka parti ngi don lang hapo ka sarkar kadar hi ka kenja kijing e ka bari bat ka pisa pilan kijing don pisa pilan yok sarkar ni sungtho pada ba ka syo ka jing start don ka sarkar kum no ban taw klak nanti ban penyo ka bari bat ka ki fon na ka ban taban ke taw ye kini district ki batama kijing kan ka bala ya baru kata ka bala biang hi kalong artli konstitusi ka mon artli ki block ka we kini motorization block bar ka we ka mairang block kini kijaka ki bon na kini hi kelong ki ha apa ka mairang civil subdivision ti ya mentah kini dalam su ki area ki bat kentup lang ka syong badan dah bangila simi ka rai ki area ki ban dang wan biang hapo jongka ni ka district ka batama ka ban kong hi ka dai infrastructure ka baki don kam hi ka we district office SP office ta ka district health dang ta bat ki department jan baro khai ki dah don hi district head kiba pair kiba hamdan hakan ki district utmai nalor kani bede kan sak sanction ki post kiba pair mo kiba don hak po ki district level kita badnon no hak ka district ka batma ka kala don ka jing kan kaman suwa tama himat ka don ka jing bam ya menjur lut nakal yang jong kitu ki area kiba wan semera di mat ka tu keempat dadon hada kata-kata ka jing mon nakal jong ki wala kata pada nginang beteng hi ka jing ekran ma gitu lagi wan kanang bahasyo ya kani hi nagalan juga ngam kuat syuk banyu i bakan nang slap bakal ada keluar ke bala ban penabi